1, 2, 3. Kublai pi baro kini long ki khubor bam dakasni ya ga Meghalaya cancer care lane meg can care project banne screening bat banap ploy ya ga jingpang bampong kum shibanta na ga jing ya khun persha ya ga jingpang bampong ha ga jilla la ple pat ba do mintri rangba ga jilla konrad ki sangma ne kasngi balang ha ga jingelang bala pelong ha usoso tham auditorium shillong ha ga jingedan lang ka menteri ka kot ka kya kong empri ningdo kani ka program ka dei ka kam balawan ra da ka sarkar Meghalaya ha ka jingetri lang bar ka Apollo Telemedicine Foundation bar ka World Economic Forum ha kani ka sni umentri rangba ola pelat ru ya ka cancer helpline number 14410 bar knyot yo 5 banyo ya ki jingtep halor ka bampong ola pelat ru ya ka cancer ambassadors cyclists Umentri rangba kum ukongsan ban ai jingkren ba ka East Khas Hills District kadai ka bawan ba ar ha ka jingdan bun kinong pang bampong hapo ka ri bar jilla Meghalaya bar kham tam ha ka bayadei bar ka esophagus cancer bampong kisnir ka wan baningkong bar ka ni kadai ka jing ba khrau bha bar ta ka daw ka sarkar ban pet ba ka jingdan joginong pang bampong ha ka jilla kan hiarno bat ban pentik naru bagi jing im min simbriu kinyo jingada barka arta ban im jong kinong shong shnong ru kan kham he yathu ukonrat ke sangma umentri rangba ula pentip baka mang tingka balamang shisnem shaka kot ka kya ha Meghalaya kalalong arsha hakini ki kindia snem bala letno uloong ba ka meg gan care program ka de ka sinjam ka ba khrau bha jong ka tnat ka kon ka khya khnang ba kana banwan ra ya ka jingkala ba shisha ngi ha ban snothu ba ka babun ka benta jong ka kot ka khya ubreu ka wan na ka rukam im bar ka jinglap gloi ya ki jingpang omtang ka jingpang bampong henre ki we ki jingpang ba nga kentu ya ki nong shong shnong ka jilla kham tam na East Khas Hills ba ngi don kam ban shim khya bha ya kani ba ladangi lap kloi ya ka jingelang kumba prapo person na ka jingpang bampong kadei kabala ban pinkon namar kata kalong ka badon kam ban screening bat ban nap kloi ya ka jingpang